Hagasngi ke bawah Myntri ke Sorkar India Ubandi Sanjay Kumar ula 1 hanong ba Shillong ban penlong ke jing yalang bat kitnat baper kalau mi ke jing keli hakabe day ba ke jing rung bean ki bar jela sakane ke jela nalor ki wei pat ki kam Khappud kini ki jing keli kilawan na ki nong thok khubor hadin ke jing yalang hakabau new Myntri ula Kyntait ban ai ke nu jubab bat ban ong bo dan hok ban jubab Halor jongki sir it's really a Sir, नहीं ना please no थोड़ा बता दीजिए Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya